em kasih long kum ni ngala iek ngila yo keren ni pastor ben mantan. Rồi, Mene kum tu si phang te long ki la yo ai ngu yo play long ki la yo lat ban wan phai manta. Ki la ok. yo ban mi nang thi gen. Ok, kilaya Te po so yung menta. mene kat kum jing phone jong iya nga yong ba ki la ya wan long nakaliang ki me aim tu ru ki la ya wan ban take care ban yarap ya ki gen. Ok. Te nang tu kin da ka flight chibet jamit so man kin wan phai no. Thì Oh, kila long very helpful ken kita ki iyo badon stiru ok. ha Ikaw ay kay kadaw ay film tip. em Anything? kim tip imat kishu jing si sha long kishu elek na marbodon tu way parlok pastor mo Rồi, kishu lek kum tu jing si sha te somat di ki atang ye pelong jing duai ayeng te imat ki maybe tharai ba ki don ki brio ba long bom itu tharai kum tu tharai hakata ka dur ken uh-huh. hakata ka dur imat kat kum ka jing sung thu imat ki yu ken Rồi, ha ok, ok. Thì Thế, cái tang ita hi jing si sha kan kat kum jing ong jing pastor mene rồi, ha long ya manta na marba ngim long ngim ya song thu so thao pha to mo ki ai uh-huh. te long kom ta gen sing su pen pao ju song ngo yu blai mo na marba long ba ki ro ki long blai la smar da ya ki te Rồi, ki la ban ya wan suk kom ta ting su pen pao ju song ngo te na do ka government e ru pastor yong kom ta na liang sarkar e ru imat ki la ya take care bha kan ok. Hi, hi.